Kapanta kapasan nakidak jong ka jing don jong men simbukut gidak pakedewi men simbukut pada kini ka benta kapasan kadai ka paro bat ka jing shon shap akani ka episode ka pasop kundai jong kene ki pen kre ya ka sing pentecost yang subahaya pi sekene ka amen faithful and true ka paro ha ka jing sange andala sange no ka jing slium kami pule aka jitu khanas pang jing slium kitab Genesis nang bopra keba long ke jing kedau je baptisma mo kene ka jing jing slei jing kene ka kelong kata jing kedau je baptisma ru dia ka paro la pelai hadin pala sange ke jing slei da unowa kepala wan pai ha sa unowa bat ha ke sentur jong ka la wanra da tenat jong uding olip ka sentur jong kene ka sim ke paro kebalong kadak baka pertei kalalong keba biang pansyong pansa ila on pule kene na kitab Genesis sapang kene kajing jia jong kene kajing slei bat kumno lawan ra ila ken mau kumno lawan ra ya ki ki tenat dan ki sla jong kene ki ding aba lasem bara sange no kajing slei bat kumta ka laai ka jing skutu ha unowa sepang kata para long ban mi na kay ying ling la long ban mi na kay ying ling di kini athok kum ni ma i hang ni kaladon ka sla olip badang shukhet meken ka sim ka khet ini ki slading olip kumta unowa ulas ngutu ba ki kila rengat na ka kendau lakata ula ap sa nyau singi nang tau lapa ya ka poro bat kam sim wan paisu artat dikene gede keba hangne la yatu sepang kene ka paro men haba ukris lami naka naka wa Jordan ka ulai yo ya ka baptisma jung umen sim bakui lawan hiar akadur jong kaparo baru lawan hiar halor jong baru la sa ha ning siam gospel kum Matius nong kebelait kat khandriu bat ki weru ki gospel ki bayatu ispangkane ke jingcia ju sim lawan hiar bar usa haki donut belapen kui jong ki bala pediang baptisma dari nak dau haka singi pengi pediang baptisma sim adin ba lapen kuit ya kitu ba pediang baptisma lasa haki donut jongki hakikat to kane ki ying mane ya ka Eucharis labu bah hakwe ke jindiang kolum barium kebalongkum kadur paro ya kene ke jindiang la sedin hajrong jong keduan kila sedin ya kene ke jindiang bebu ya kene ka Eucharis bukut yang ka kolum barium kajingbu dur jong ki Kristan haki ying mane kajudon pateng la pateng kajing pelon kam ya kadur paro kapan kedau ya kajing don jong umen sim kui sakawi kadak kajing shon sharp ne pring yong the seal kajing shon sharp kabaya jan bat katu kajong kajing penslet ukpa la shon ya ka sharp jong hau kris padula shon sharp yang ngiru hau kris kumlangi syamikine lawat peja kane nengkong insim na ka gospel kat kum yo anis kalong bandriu dekat keba arpunyo kalong bandriu dekat keba arpunyo kane ya kane ke junbam kunu breu un IHP namar ublei ukpa ulashon ya kasyap jimenjur ublei ulashon ya kasyap hau jisu blei ulashon ya kasyap dikumjur ni pulis pangkini ke jing shon syap ai ki we par ki siti
Citi baar jong Paulus syaki nong Korin long kebening kong dukhat ar bat syaki Ephesus long kebening kong dukhat khat lai. Lesi ngil pule kawe na kine ngil pule ya kasiti syaki Korin. Ngil pule kasiti baar syaki Korin kalau nong kebening kong kadukhat ke baar puar siti baar syaki nong Korin kalau kebening kong kadukhat ke baar puar. Bat lashon syap yangi da ka baai ya ka senjat sim hakit onot jengi. Lashon syap yangi da ka baai ya ka senjat sim hakit onot jengi. Te lashon syap yangi. Habangi la pediang ya ka baptisma lashon ya ka ni ka syap. Ka syap ayu ka senjat sim bakui. Senjat sim bakui. Namarba ka ni ka syap. Kateu ya ka jing bomla ban pendam no ya ka jing pen slek do men sim bakui ha ki sakramen jong baptisma jing pen skam pat jing pen kentang do soblei ya ka dur jong ka syap ong ka tin no way fragis ha ka jing pen kam ha katukan ni dustur niam theological tradition ban pen pau ya ka karakter ka jinglong ba posa bomla ban pendam bala shon dakine ki sakramen bala ban priang tang sisi ti kani ka syap jong men sim bukuit ya kani ka syap omla syu ban pendam kala sa hapo jongi bat omla syu ban pendam kala dai ngi lale kumno ru kani ka syap ka sabet wei ngayo baptisma kum ki Kristan kani ka syap jinglong Kristan wala da ngi kelalong no da ki pat kir kom le niam mene niam ka jing jon jong kani ka syap jong men sim ku kane ka dampit sa ha ubreu tiki ha baptisma kata ka wei na ta ha ka jing pen scam no na baptisma ngi priang me ka syap ha ka jing pen scam na pen scam pura yang ngi kum ki Kristan kani ka karakter kani ka jinglong posa ka don du hapo jungi maka dei ka syap jong men sim bakoi dei ka sakwe pat ka sakramen dei ka jingpin kentang lengdo soblei pat wei balalong lengdo wei lapin kentang lengdo une sa u lengdo soblei u im kano karkom im lene le ino no ya katam ka kam lengdo jong uru dei ka ta ka jinglong posa bala shon syap da men sim bakoi kan ne du ne dam di nomor kata kini ki arteli ki syap ki arteli ki dak ki shin jong men sim kuit ngilang mene ka dur jong ka paro mentah kene ka sil ka jingshon syap pat kene ke de ki dak ki shin jong men sim kuit tin sampai ka last episode episode ko san po di mentah ngin khorbiang sai sisin yang men sim kuit apo jongi hak teng pa bu kun men sim kuit amen wan men sim kuit apo ka donot jongi pen syai ka donot jongi pengin tu i yak ek bade jong play wan men sim kuit hak jing mot jongi pengin tip tu yak ek bade jong play wan men sim kuit ka donot jongi pengin long tang jong play pen kuit pen kentang ya kat ka bangi berkat ngi kren bet ngi le kenang bagi ek barok kin long nak banta ka buram jong play amen hak teng pa berkun men sim kuit amen ingin saya kedu biang hak episode kadu episode ko san po utrai don ka bat pi kam tam long bai jong men sim kuit ya sam ya ki wei pat bai ki ru kin dup yo sngau kin dup sngap